Hello paralok, peit ïa kane ka video, ka long kaba donkam ba ïa phi, khamtam ïa ki paralok samla. Kiba ju sngewtynnat ban ring video, te don teng teng haba phi ring video ka video jong phi ki shane shane shatai shatai. Te kumno paralok phin leh haba ka video jong phi ka kih? Te paralok mynta ïa kane ka video ngan hikai ïa phi kumno phin leh ban nym kih shuh ka video jong phi haba phi ring. Te paralok sngewbha sa ai ka jingkyrshan jong phi ïa nga wat kap napthan sa paralok para kasi dei ban ïa kyntu beit ma kylliang mo. Da like, da comment beit sa paralok bad wat nym klet ban ñiew ïa uto sor hoin hoin. Te shisien ngan ïa sdang noh paralok, nga tip phi la lynga ban ap ba nga bun ktien palat. Nyngkong eh paralok phi hap ban plie ïa u Google Photos mo. Lada phim don u Google Photo ha mobile jong phi, phi hap ban download na Play Store mo paralok. Sa install mo paralok, lada phim pat install ynda phi la dep install sa click hangne open mo paralok. Te hangne paralok sa jwait ïa ka video jong phi. Hangne ngan pyni nuksa da kane ka video ba nga ring. Peit mynta kane ka video ka dang kih, ngan pyni ïa phi kumno phin leh. Sa click hangne edit ma paralok. Nangta sa click hangne stabilize ma paralok. Ap shiphang ma ka dang loading. Peit hangne mynta kam kih shuh, ka la long smooth bha mynta. Ban save ïa kane ka video sa click hangne save copy ma paralok. Peit kane video ba la dep edit kam kih shuh, peit kane bym pat edit pat ka dang kih bha. Te paralok lada phi itynnad ïa kum kine ki video kiba nga pynmih sngewbha ban like, share bad subscribe ma. Te tang katne ka video la kut, ngan sa ïa khynde biang ha ka next video. Thank you so much for watching.